Ka Department Cardiology ka Negrims kala yo biang ya kawepat ka jingjob ha ka jing sumar kolong snam bakham nyar. Da ka bapundan kamling ba ka minimal invasive heart valve intervention ya kawe ka samla kinthe arpnyos na merta kabangat ha ka jing shitam kolong snam ka bajur kabami ha ka jing le ya ka open heart surgery shipos na menshwa namar ka jingdan jing thud ha kolong snam. Ban le yak open heart surgery ka ba ar ka dei ka badan jing ma shibun bat ka bala ban lam shaka jing do ya ka jing im. Ka kin huan heart team Honey Grims balayalam da Professor Animesh Mishra HOD Cardiology ringkat ka jing kershan jong Professor Manish Kapoor bat Professor Amit Malviya kalala ban pendap ya ka transcatheter tricuspid valve repair TTVR haringkat ke jinga trelang bat ke department CTVS bat anesthesia. Kani kala urlong ru lingba ka jinga rap na ka Merrill Life Sciences. Kani ka jing tre kala shimpor kumbalay kenta bat menta ka nongpang kala ng kamyo stent ya ka jingkan hapo intensive cardiac care unit CCU. Kani ka de ka jing job ka bakraw hapo ka than mingi jong ka India barok way. Ha ka balala ban le ya ka bakum kani ka rukam ajing sumar hakasin ka baningkong hapot ni Grims. Haduk menta tang pratli kum kini jing trailer dap le hakari India barok way. Ki cardiologist jong ka ni Grims kilala ban le ya kani ka rukam sumar ka badai ka sin ka baningkong ha India. La ru ban kedaw ba ka ni Grims kalala ban pendap ya kani ka jing sumar hakador ka baduna palan ya ka marshiteng habayanu jor bat kiway pat ki benta jong kari India. U Professor Nalin Mehta, Director ni Grims, ula ay ka jingaro ya ki kinhun ki badan benta bat halor ka jing IT lut ka jongki ban pendap ya ka jing sumar ka bahaga kerdan jong ka perthei Henry ka baduna ha ka jing lut jing sam. Ula ong ba ka jing job na ka benta ka than mingi jong kari India kan nang pen klein shu ya ka ni Grims kum ka wene ki jaka bahakmat ha ka bayade bat ki jing sumar ya ki jing pang klong snam lingba ka jinga trilang.